ka jing khun jong ki babun ki samla ki badon nia ka jing sngo kit kli na ka banta ki weipat ki bangop ha ki jing di drugs lene ki weide ki jing di ki bapen buat ki bajuyalam mi ki khun samla sya ka jing bom tip banle ya ki kam ki babha ka sang samla shinong patarim hari boy district ha ka jing lam jong samla Charles Kala kumu president rengkan bat ki weide ki nong kit kam jong ka sang samla manta ka sngi gilala ban sedang ya ka lempung ilekai football ya ka bala penlong hamadan ilekai jong ka Umside Sning Sports and Cultural Club dek jing temu ban penlong kum ka khubor halor ka jing sniu jong udrox ya ka ne ka lempung ilekai football ha Umside Sning ka bala paniat da ka sang samla shinong patarim ka dei ka bala tip kum ka under 16 knockout football tournament lai trilang bat ka office jong ka district social welfare Riboy district ha ka ne ka lempung ki hybrid ki balawan bani shimbenta na ki jing angnut ban yo ya shimbenta ha ki lempung ki bakam he khnang ban yo bani airang bat ki wepat ki parakhana ki bana ki we dik shinong kum ki jing ai man sim yek samlan nong paniat bat kum ju ru ye ki hybrid ki bai lekai uba roki marwen bri we na kirang ba ubal pen kre bhai la de shajaj ban ya airang ha ki election MDC na Umsning constituency ulawan poi kum kongsan ha ki jing dan lang jong ka kong balasara jana ka bdi ka supervisor jong ka district social welfare office nongpo nangta uba ar kharkrang uba chairman jong Umside Sning dorbar pelun kinong ilam shinong jong kathany lembat kiwe la ban kado khndiat bahagane kasing sedang haga jingle kai ke ban kong lai khun hapteng ki hybrid jong ka nong jiri mission persya ye ki hybrid jong ka nang kyu seprang tiwi haga ba ka jingle kai ke lalong ka ba itnat da ka jingnang bat ka jingtbet jong ki hybrid ile kai haga bakut jong ka jingle kai pan ki hybrid jong ka nang kyu seprang na ka shinong tiwi kala penrem ya ki hybrid jong ka nong jiri mission tang dak shikol Dong jana ruang bulan ya income berarti doi yaitu lalu setelah belum dalam dengan gelembung ban declare sedang bahkan ka open to all knockout football tournament under 16 kalau punya dari sing sama latri mentakaski Tiga segi hakaba ka seng samla Umsning patarim ka baju terang baju angnut banya kun persya ya kani ka jingwan len shop jong uniu jingdi ubasniu utau drugs bangiong ka seng samla patarim ka di kita ka seng kum ki sipai ki baslur ki baju penlong program nakapor sa kapor banya wer ya ki padba banya wer ya ki kun samla ban mi syakmat ban yeng rangba banong M ya udrox habang ipek ya kani ka bana syadin ni baga seng samla ka organize ya kani football tournament rengkat ka jinge trelang bat ka district social welfare office jong Riboy district
Kawai na ka office ka bapet na ka banta ka baha kamiat ha ka imlang ka salang ka jungi. Kikun samla ba jong asnong umsning patarim. Kiba angnot siya. Kipenlong ya kani ka program football tournament. Kadai kumshi banta baha kani ka por ka bakiong. Ha ka tinong way. Catch them young. Mo? Catch them young. Bat yaki. Kedup yaki. Mau lani hak kecil kendrup yaki banong. Banadu menta. Ngin ringin sumar yaki. Banadu kani kerta jong pi katsau, katsan, katnriu. Hapok kat prasnem kani kerta. Kabangi ong hak kecil. Adolescent period. Kastang kerta ka jong pi na ka jinglong kena. Bapin kenjo ik jinglong samla. Dehang ni bakani ka tournament. Kan kedau syai banong. Ngin bat ye ki kun samla ki jongi. Hadu kani ka por ka jongki, ka por ka bakerpang ka jinglong kena samla red ka jongki. Bakini ki kena samla red ki jongi. Kinnam ngop ya kata ka jing penshoy. Bat ka jingwanan shop jong niu jing di ubas niu. Udrox ulade utau open discussion bangiong. Babaro-baro ngihapan ya keren haying hasem. Ngihapan keren haki snong gitau. Ngihapan keren haki imlang asalang gajongi. Namar la ima. La isir kay. Ya ka jingta jong niu drugs. Ngakwa ban kli kini ki kena football kibadan hang ni art league team. Pitip nem bau drugs ukta ya pi. Pitip nem. Pitip nem bau drugs sudah ubas niu. Pitip nem. Today namar kata kadau. Kum kita ki footballers. Ki sportsman. Pidai mampi kita ki nongrak tin. Pidai mapi kita ki messenger bagi ong. Bapin let syapok snong lajong. Syati wi. Syapok nong jeri banong. Kane ka tournament ka bapenlong lagi kun samla jong ka umsning patarim. Kamde tang mensyukut haka jingil akai football. Raru syaki snong gijong pi. Bahangte kum ki kun samla ngilayo ya ka jingsneng jingkrau. Bau ni ujing di ubas niu. Umne ban ailat ba unrong syak isnong gitau bat syakiying gesem gijong nga gijong pi. Dengan namsyim ya kapor ngai kublay kerpang ya seng samla snong umsning patarim. Haka jingelam jong ba Charles kela. Bar ngai kublay kerpang ru ya ka umsite sning dorbar pelun. Ya ka sports club jong ka umsite sning. Kabala sya ya ki kun samla gi ban men pelong ya ka ni football tournament. Nawar balay ka manan football hapo patarim. Kadon gawe ka tournament ka bahe ha. Jong ka khasi student union. Mau ka basanlak tengka ka tournament. Today na mar kata ka hangte ka madan kamlat syu. Jing sisagi kun samla ki ko aman penlong hapo madan umsning. Tang bana benta ki kena under 16 kala red plat ka to madan. Tingi sokmen baka jing spoon mensim. Jong ka sports club nangni na po umsai sning bala sya ki kun samla ban pelong ya kani tournament. Ne ki jing snew kani ka jing pelong ya kani ka tournament ka ni ka game ka sports kalong ka ba pen mentoy ka ba yaram ban makin ki khon samla jong ka snong kin lan na kino ki jing len ki bas new na kino ki jing snew ki ba ka perthai menta ka jelai ba do ka ta kham tam me kum ki jing di ki ba pen bua ki drugs lane ki kiat lane ki wei de ki jing di ki ba pen snew ya ka met ka phat ka jong ki khon samla ka jinglong samla ka dei ka ta ka por ka ba kodore ka jingem ka dei ka por ka jing patmai ya ka dor ya ka bor ya ka mensim to ya ki samla pi don ka ta ka benta ka ba kraw ka ba don kam na ka benta ka imlang ka salang ka snong ka thau kalawai kari kalawai jong ka snong ka song happy bat pilong kita kilong nikmat makamta ka snong namta kari bat ba wei baro na pi ki samla pi don kata ka jingket kli na kamenta kalawai kari te haman lagi ri ini ba na de hakano ka liang lang no ka benta la ka jinglang jing tep ne la ki sports ki jingele kai ki samla ki de ki badon kambe ki de ki ba hakmat ka ban ki jumbi Kamper la kado la pidon haka no ka benta ka ba pikwa ban pen kentiau yala dia la dia ka jingnan di style ne ki jingale kai kumta ka dei ka pore pi ba pindai ban yale sitom ban yale ting ba pinyo ya kata ka thok bat ka dei ro kamram
kum kasnong katau kum kimi ki pa kum ki bahe ki basan apa kasnong katau bangin ai man siap bangin don kata ke jingkit kli ban yarap ya kini kun samla jong kasnong ban kin tiu ya ki ya kanu no ka kam ne ka sap ka bakidot ya shua bangan pun ko ngakin tu ya pi ki kun samla ki balong ki ba kini balong ki bas kem jingmut ba pinyai ne ka kanu ko no ka jinglong ka ba pidon kum ba pilong mentah ba pin like na kita ki jing snil ki jong kan ya kai ba pin kiar na ki ki bas snil laka deh ke jing ni pun buai ne lai deh ki we pat ki kam ki bas snil ki balong persya ki imlang ka salang kenang ba pinang kieu irat haki liang baro bat ba ka jing em jok pi kan lang ba kunai ka ba nyalam nuksa ya ki we pat ki kun samla ka snong ba kari hi baro ko we mungkin wan bani le kai nen rei tat dah menin ka ski ba la phun yang nin men ski jan mit la phun yang bangan dor kat akan ka ski na taban pli ya kan ka football na su kendit ba kata ka putarim ka don la ka juang kamadan kan wan le kai peni le kai hang nam dan jungi te na ka liang junga su kuben su tenat ngam don kano ka musim yang bukho apa kiwan ku pide ki tournament ba wan le kai hang ne apa ka sunong ka jungi namar ba ka jiwan ka jongpi ka longkum ban ya kersiu tialem nak mta ki khun samla ki khun kena badan apa jong kene ki apa jong kene ki sunong ka jungi apa ni ki sautli ki sunong apa hang ne ja sikente ne skwa ban kren ba nakaliang jongpi berat li ki tim tu le kai ba kan ne ki si ka pli ba pli ki sap ki talent ki ba fidan kamde ba pin syukur tak ne pila ban pisapoi se ki weipat ki jaga weipat ki liang ki ban kham keu ka dan kham hajrong pila ban ile kai phan marba kham tam kum ki pi khna ki ba khamrit ki ba hapo yang khan snam ma mentang i ba kini ki snew ki la jelei hakine ki si menta ba kum kini ki tingile kai ba pila ia ka ban lain na kita ki ei bro ki snew ba pin em ka jigem ba ba pin yoru ia kamet ka bakot ki kia bat kham tam ya kine ki nong priat ki bala ru ban priat tadangila ban priat kum kine ki jat program ia bagi kena ki jingi ki nang kiu sekhamat bat syafran bat ba kin lain na kino ki jing sneo Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru ar nyau lai